Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kalampung ilekai third maukan rokop 8,000 8,000 Kalas dang hene kasngisa Jan Hamadan Maulen kabaha papo kamaukan rew constituency. Ha kabalawan ni Shimbanta dan Ripple South Liki Kinhon nakisnong bapera per jong kani kathan. Ya kani kalampung lapli de umentri badai kmi yak tanat ilekai bad ubalong UMLA kathan uba abanti dor lengdong. Ha kabalaya don lang ka President juga mau rew kop committee kong Amanda Pakenten kinong ket kamsnong jong kani kathan ki pat ba bat kiwe. Hagani kasngila pleru ya kani kamadan yalekai hadian bala pendep ya kajingki area barok saudong jong kamadan haga jinglot kabalakot kumba sapo pralak tingka. Hashwaban sedang ya kini ke lempung lapan lang shwada ka match pass daki thai bat kirang yalekai jong kiteki kenhun yalekai kumjo ru ki jingruai ki jingshat bat kiwe. Lapia ya kini ke lempung haki South Liki zone kata ka thangsning jongsha Maulen bat jata zone. Kamadan ilasna nakaliang ka Sports Council sao po pralak tingka ban punitanak kemle ban abangarung mana ngilayo ban places dan yakani kamadan sedang yakani kamau kendrokop kumbala batai di batempang nakmat namar ngikwa ban kentiu yaka kamilakai hagani ka constituency kabi kejongi ngasau keman ba iba tempang ladabang ba shibon ki khon samla ki jongi ki bla mi ban yelekai nagane kathan ban yelekai sipo polo ban yelekai sipo ka state level lingba ka jing betel leti jong ka mau kan rokop u bagi saya mu bro mo yelekai nang ne na po mau kan ro yelekai kani kamadan na skipor but u nikel nang tay na po jata nong leher full moon nang tay na po sangknai kibladai ki way ki player ki bela kaya po mau kan rokop henry kini menta kilai le kaya ka state level namar kadai ka jing play lat penalty jong kene ka mau kan rokop kwa ban announce sang ni kabagatangan itu ifing ada penkre hawarjar khat khandai tangba lejar khat uwan no uba corona ngihaban sange no menta ubnai September ngin pelong ya kai ka bangila da penkre kata kadai ka mau kan ro athletics meet ka sports meet ka ban pelong baro ki school ki badan hapo ka mau kan ro ka bi ka jongi bat ka ne ka sports ka mau kan ro athletic meet
kandai nagabenta kin nong song snong hapo kamau kan ro ko bai ki skol baro kini yo sim benta but kani ka jing pelong ni kandai ka jing etrai lang but ka government ka jongi but ka Directorate of Sports and Youth Affairs kani ka long sibenta bang skwa bani tu ipi namar ba ki samla ki badon but ki khana samla ki barang late school ki hep jongi barang late school ki trang her ban bakwa ban pelong ka sports hadin bangawan yang wei ka program hapo tenroj ya ka jinge sim benta jong ki school baro jong ka te ka than stay chalum ki ong lano ba pai pin pelong sports jong ki samla jong ki khana school ngong ka ni ka dei ka bangala de penmang lupa bat ngada plan lupa nado arsnem mencua tangba lingba ka jing kta jong corona ngi khamla ban pelong bat menta ngin pelong hau benai September kani ka jing pen kre kadang ya chat bat ka sports department ringkat bat ka MCC idang ya penbej kenang ba kani ka sports su nak benta ki skol baro kalong ka jing rap bat ka jing tiu bakin sai ya ki sap ya ki pong